chân thấy chân răng hát ngáp mình ta ngàn ông ya phi đã cả jing ít nghìn ya tray lang bat party HSPDP kat badang saki porkis ngi kumbalang ima ich hoping la MLA ne MDC Sean Hakasem bol jong using Dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing ek tong in yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sem bol jong using ka party HSPDP ya no ru ngin om ting tang na benta ban bhakari ya nyom ya yu wat ju aili using unsa kerhumenta nalan det lum kan pokasngi kan syai hang ne hapo jelan lama lai rong jong ka party ka bandon sembol jong using kan sakawe hari kasih jelajongi kan bukan ping dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing ek tong in yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sembol jong using ka party HSPDP ya no ru ngin om ting tang na benta ban bhakari Hakashi pel tarik nai weng dai hakas mem riu kapra lami ka party dur using hang nei hapo jong ka jela naduk kas mem riu kapra haduk menta kadang yang scam HSPDP kan thaba kat ba nang yai kisngi kisnem tongin nang trai khang jing sang thai riba ijong ikan nang bha using sisin undai lada don baya lambakla hanrai ngangek bakan omdon ya ka party penpu penting tongin kidya ka khya ka shon kumbaya lama ich hoping dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing ek tong in yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sem bol jong using ka party HSPDP ya no ru ngin om ting tang na benta ban bhakari Waju ailat waju aili ban sha pen bi kum nai kum tai to tip ba shin riak ti jong thi ram dor palat yu malan nai lakut ya phi la da bakla ya long ren yang thi suli lam san snem syuku ai kamaka kena kela yu nang yalam dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing ek tong in yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy to shon ha sembol jong using ka party HSPDP ya no ru ngin om ting tang na benta ban bhakari dakti jong phi shi sim san snem ai bakari kan san kan roy daka jing ek tong in yang spam what's ngap lawan ki jing pen shoy
bhakari